They should withdraw. Ai ngô. Ublay uyatai kari bayi jongi. Uyatai tiknong jongi. Ublay nung sa ikay ke basmio. Ublay sibon dan ba. Babisan. Nakaliang jong kadobes nong gejongi nila yang scam halor kanong rim bagati ka kremo jumboin kadiga tourist spot bat kahap apo jong ka jingpet jong ka jing sumar jong kadobes nong mausna bat ngimsha yano banwan penlong ye kita ki program lenyam lerukam hakati ke jaka re baro khoi ki tourist kila banwan nakaleng sodong ka perthai ti ke jaka ni dah welcome te ha bakhadu kata ka jingyeng ga jongi ha kata ka nongrim ka bas scam menta nakaliang jong kitu ki bapersang banwan jubor syakati ka kremo jumboin kila ai ka jingtip siapo ka kut ba kila call off ya kani ka program ka jongki kadi tangkata ngadi kari nganget ba kadi ka result ka babaha bat bau bleiru las ngap ber skor ya ka jing duai jongi kum ki traisong muslim bar ka jing duai jongki pajba jong ka bri nyo trap ba ka wei na ki jaka kanum lek syawei pan dai kan ne kan sa kum kanong kenti ka jongi ka bangilayo nadu kulong kuma nagi maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kani kum kasnong nang ni sakamat ngin nang kampan bahasyu ngin nang kampan bahasyu hakabai dei be ketika kram bat kani ka message ka ba komentam ya kum kari ba ka jai bende ka ba phai ya kani ka result mata kaski ka jingmi nang isu tenat bagi tehi ki bamut ban pelong ya kum kita ki program kila pentip sega kod mata kaski ba kila call off ngam ko aban kan sibun syafi mentah ya mentah ndrei ngadi kadit betang kajing job kublai sibun nam ta jong firu ki bajupan priang ki kubon na kaliang jongi kublai sibun na syukur ban pau hangni bang asung sarang mangade lawyer jong ka snong mosinram te dan bentar rubat ka hima mosinram te kani ka jing yang triang jong ka snong mosinram manumai ya kata ka NOC kata ka permission ban yatra nang ni sa Mausunram ban lenyam te po krem kalalong ka jingjob namar sisen hi ba yang triang ban mai ka permission kalalong ke ka pasai so man daksi namar kala penpoi sa ka uput ba kihaban call off ya kani ka yatra te kata hi ka jingjob yani bad yau paiba hi ba kersian ya kani ka jing le jong ka basnong te ya ka jingpen bah ya ka te ka krem an penbahas susu ya kerem man peit bakan umlon kata ka jingle dusmon jongno ni ila decide bakan don ka committee ka yang bisar ka ya ha kata bakan don ka committee bat nang ni sakmat hi sa le ki babaha namanta ban kiu te kusnong mausnam ya kani ka kerem mau jumbuin ru ngin penbahas susu bat nang ni sakmat ngin hab banda fikir bah ya no banai permission ya no banai andre kum ka tourist spot kumolong wasan rang basnong te kamden jingkhang yano ru banwan sa po kasnong mosinram banwan man pe te ka krem majumboin bad kum ki tourist andre kum ka jaka ban lenyam kulai sibon